Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Hakabai Dewi Khubor hakimat kiman inya phai menta shi Khubor na Kylleng ki benta jongkari bat kumjuru na Kylleng ki ri ke Pyrthei. Ka National Socialist Council of Nagaland kabayalam daw Aisak Muniva bat kabala tipan ba kumka NSCNIM kalapin pau ya ka jing sngo si thang halo ka jing khlat no jong umintri rong ba du berim kari u Dr. Manmohan Singh bat ka kerwo na kadi ka seng kala ong ba ka jing khlat no jong using kadi ka jing du ka ba kraw ya ka jai benriu naga na mar ba u de mo u nong yalam u ba sha skor bha ya ka jing dawa jong kinaga kila tu bun ba ki Khubor sngolam na ki nong yalam hakari India bat na ki jala ba per halo ka jing khlat no jong using u Osamu Suzuki bakli ya ka Suzuki Motorcore la palat South Hosnam bat ubadeiru ubriu ubapenmi ya ka Maruti 800 ha India ula khlat no hakarta ka bakhandai Southsnam ulawan shi India hakisnam shi hazar khandai spa hndru phokli hakapor badangdon tangka ambassador bat ka fiat hendrei ula yoi badon kam man penmi dakikali ki bak hamred bat ula sandur kubnu man penmi ya ka Maruti 800 bat ka Maruti kala long ka company ka baklantam bandi kali ha India. U present jong ka BJP ha Tamil Nadu uke anamalai ula sempat lengkut yaladi ha ka steps ngit hodi nga Pelawi jong u ha Coimbatore. Kini ka jingle jong u ka di ban penpau yakadak jong ka jing persha halo ka jingja ka balaja ha Anna University ha ka ba kala don ka khna ka bala sha le klem akor. Ula pen menaru bo unya tang dak kejat sudah klem pong slipar tat hadu ba ka sarkar jong ka DMK ha Tamil Nadu kan klem. Uniu President jong ka BJP udai u pulit officer bala song than ka jinga ki jong u ka dei hadien ba kala don ka jinglai tu ki jingtep ling ba ka FIR shaphang ni khna ka ba puli engineer ha Anna Malay University ya ka ba sngo ba ka kta bha ya ka longren yeng jong ka ni khna u khna u bana khat sansnam karta na ka jilla Meghalaya u kisarwan yang ulayo ya ka khusnam Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar ula pediang ya kini khusnam na kti jong ka president jong ka India ka Draupadi Murmu kini ka dei ka khusnam ka baula yo lingba ki kam shlur jong u man pelaj em ya saung ki khna ki bala hap hakawa mau iksar ka badan hakathan Southwest Khasi Hills uniu khna udei banak shnong maulangwir uklur ak film jong ka Tollywood u Alu Arjun u bala pau Pyrthei lingba ka film Pushpa ula syatian bishar haka ying bishar jong ka nampali kot namar bakla dan ka jingya brio Sandhya Theatre hakapor bakadan ka jingya tingyan brio banyak li tiket ban pe ya ka film jong u ka Pushpa 2 u Alu Arjun ula syakem haka khatlai tri Nohprah namar ka ni ka jingja hendrei ula yo jamin haka ju asni ka sarkar Bolivia kala ap ya ka por babyang ban kem yo president berim jong ka u Evo Morales ka sarkar kala ong bakam kwa ban le kerki ya ka di namar bayo kami penban ka jingya snam ka bashirkhai haka tekari kakun hun token ya ka wei ka jingja shabat bor kala lab ba u president udon kti haka kam ban khayi brio kumta ka ying bishar kala rai penram yu bat la hukum man kem no yu ka sarkar kampat yo ya kalat ka babyang ban kem namar ba u phet ri menta shaka ktem ka ba klain bha ki no krishan jong u bat la dalet ban kem yu kadmi ka jinga pen ibor ka bashirkhai u Morales u bat kum president jong ka Bolivia na du snam arazan rio hadu snam aza ka khandai bat ula keno ba kani ka jing keno yu kadi tangka kam politics man khanglat yu ban yakun hak election president ka ban long house nam arja pusan kino yalam na Kylleng kiri ka Pyrthei kila pha ya ka jing sngolam shari India bat kumju shaka yeng ka sem jong Dr. Manmohan Singh hadien bakila yo ya ka Khubor ba new ministry rang ba do berim kari India ula khlat no Secretary of State of the United States of America Anthony Blinken ulong ba udei u Dr. Manmohan Singh ubalawan ra ya ka jinga dei parlok bajan hapreng ke India ba ka America kinayalam na kiri ba marjan bar kumjuru na kiri sapngi kila pen kenmau ye ki senyang jong Dr. Manmohan Singh ban kentiu amtang ya ke India hendrei ki wei pat kiri mentau snam ka US Embassy ka badan ha India kala ai visa palat 1 million ngot kinong India ki balaj bat sa shipor ha US kum kinong le jngok kai ki balaj pulie bat ki balaj sha sumar bat ki wei pat ki jingdon kam la pentip baman la kasmi ki don daki hajar ngot kinong India ki balaj US karkum ka jingkhen mentau snam ki don r million ngot ki balaj US hendrei 1 million ngot ki lawan phaino kat ba 1 million pan ki batrei ki bakta US ki la penthamai biang ya ka visa ka chongki
Hadin artayau bo handok su ula shimti kum acting president. Kaying dorbar jong ka South Korea kala shim ya karai man pingat kendon anya u kumbala le yo president Yoon Suk Yeol. Uhan menta ula syaweng no nakashuki acting president bala shimti menta shipor da usumbut menteri rong badu u choi sang mok. Ubabat hakajuk apor kum u acting president baru acting prime minister. Lapan ngat kendon ya day hadin ba umtre bantung ya kidong bishar jong ka constitutional court bakin bishar ya ka jingsha pengat kendon u president bat la keno ba udon ketilang ba u president. U secretary general jong ka Arab League u Ahmed Abul Ghaid ula penrem ya u menteri sarkar jong ka Israel u Itamar Ben-Gvir u beralik dung jubor ha Al-Aqsa Mosque kabadan ha East Jerusalem harengkat kinong kersan jong u. Ka Arab League kala keno baula yo benrug jubor de lingba ka jing a jing ada jing ki pulit jong ka Israel bat kani ka jing le jong u ka de ka jing penshit ban penkhit ma hapreng ki brio ki basa ha Jerusalem tikitu kilong ki Khubor hakimat ki ban mutasi kuble